Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka Narpo Border Area Joint Action Committee ka bakuntup ya ki wahe shnong ki secretary ki reurang ba jong ki shnong ki baha hapo ke elaka Narpo bat ki wei de ki shnong ki ba marjan haka arpo santrik unai weng arajar arpo kila IT de ka jingtho ha menteri rangba jong ke sarkar jela u Konrad ki sangma lengba u MLA jong ke Kleriat constituency u ba Kermen Shela ha ka jingi kendo haying sa jong u hanong ba Shillong ban penkano de ka CNRD blok Narpo kenang bakan pensung bat ban penyajan ye ke sarkar shiki paj ba kamtam ke elaka Narpo ka dairu ka thain ka badang sa din bat ka badan hak hapot bat ka jela Assam bat kumjuru bat ka khapot jong kari Bangladesh. Yakani ka kenhon jong ka Joint Action Committee la senran lang da UMDC jong ka Narpo constituency uba emlang ki lamare bat kiwei de ki reurang ba pau khmat jong ka thai Narpo. Hakani ka dorkas bala IT ha menteri rang ba ka Joint Action Committee ka lapan pauru ka jingjingai nakasnong malidor syakli riat ka simpor hadu kumbasispa kilometer banyan bat ka jingjingai nakasnong huroy Hinggeria bat kiwei de kisnong kibadan hakaput kilong kibajingai bha hakalai kawan namar ba kidei tang kisurok khlau bat kibabu jing e bha yikipat ba khamtam hakapor slam katkum ga khana samari jong usnam 8000 khatwei kisnong kibahap hapo ka thain lom snong kilong hadu san phusan teli bat ka jingbon breu kalong hadu saw phusan hajar khandai spa phra phusau hajar ngut bat khandai pho nakasispa kibabon hi kinong song snong kidai kibashanya abai hakarep karyang nakabenta ban pendam yala kayeng kasem ajing syaba kani kasinar di blok ni saiput den nuduk kisnam ar hajar khat prai tingala poi seduk sa u chief minister bat seduk chu u ex u basngeu ta menta kila ya keliang ya ki portfolio menta kala poi pat sa u baham lek tole tementang ngelawan no Kermen bangi ai kani ga memberdom si knam bai iru in yele stom ban krit kawai na ka CNRD block badi chak thank you chongi hajing sha ya snge bah por bi dang ya be ya to kam ngila poi sum chi chief minister bo chief minister nang ban kular nge to por namar bangina liang jong iru ni kwa mana liang ka bapung ru ka kwa hoj ya ka bade de banyo ka de banyo wat yang iru na chethiru ngi don kam ni banyo namar ba kibru jong i ba chethiru kilong ki bajngai na kisnong ba per ki jingai ban lek chadu sa bapung kumtang i don kam wat ka bade banyo sethi cholum snong ngi de banyo to ngi mong yak tangi Kermen ba naliang jong ka sarkar kan chimkhiahi kan ai ka wei ka CNRD block singi kenang ba ki pai ba kin sok e baro ni hab dawa dak bat mai namar ni su ong bei dak ta ka barim ru ki ba kila mut ban bu kila bu nong rim ru mau nong rim ru ku ju por sa bapung tenang tupat ki penek biang ha Kleriat te maybe kalong kenang ban nom ya khluj naga wei ka area sagawai ke area kumta tharai daga jingstat jongga sarkar ban pe kata ke peneno Kleriat tanagana liang hi jongi kum ka Narpo Joint Action Committee ni dawa pe nak sarkar bakin ay yang ni dakwai ba arpan angta ada sarkar ka ay yang ni ka CNRD block ni liang ka snong lum snong bat orang ba snong lum snong ro badan lang bat ni menta ni kloi ban ay ga jaka bat ke ru ki badai ban le ni cooperate lang bat government ya badai ban le ngin tre lang bat government kadega CNRD block kipun markisno badan kumanong na hinggaria anu roi kitur kubandon sro kilong stomba tangi kumba katkum ke jingkhen hi kisnong kila poi deki sanposan ru phosnong kumta ka semjing app hi yangi ban lek chadu cha Kleriat lene chadu cha bapung lada ki bensa ya kani ka CNRD block habapung ngipat badan sithi ngi sem sitom kumta ne liang jong hi ngi kerpat jor hi ka sarkar ban le nak banta jong ki badan sithi ka thai ya hadu mentah te empat air kono insaran
ta kumbangi kendu ya minister Kermen Celau ong bo un se keren kata ma tharai ba long ba jong i bat long ba jong i minister CNRD blok ba doling in yarap ya kata banyak keren lam CM nambo CM bo wan ra ya kata tengi negalian jong ka chnong lom chnong ni pediang sengau bha la dang yo ya ka wat ka jakaro ngin ai klem da siudor ngin ai free te ngakermen ba ka jingwan jong i menta bangi kendu ya isar kermen cela kanlong keban seisok yang i hakipor ki badang wan kenang ba lengba kan ni kasih CNRD blok keba ngi kmi lenti baroj kata ba ka jingwan jong ka ha thainar pu jong i kan pensuk ya ki breu khantam ki don sibreu sibun ki breu ki ba sa sathan bordar Bangladesh ki jengai yang mentah ki jengai ban lej ban wat ya ki skim ki ba per ki ba skim sarkar chadu chakleriat telada ngiyo ya ka hapo ka thainar pu jong e ban bu sentare ka halum chnong te kan pensuk ya ki breu baro jong ka thainar pu amar kalum chnong kalong sentar he ya baro ki chnong ki bedon hapo jong ka thainar pu